Ki bor pynïaid district jong ka East Khasi Hills ba la mihkhmat da u ADM u Bah Ronnie Wahlang ryngkat ki dkhot ka Hynñiewtrep Youth Council Upper Shillong Circle, ha ka 14 tarik mynta u bnai Risaw, ki la hiar leit jurip ïa ki jaka kiba la pyndonkam kum ki jaka bret ñiut, khamtam ha ki bynta ba don harud wah. Ha kane ka sngi nyngkong eh kine ki ar kynhun ki la jurip nyngkong eh ïa ka jaka bret ñiut kaba don hajan ka jingkieng Borming, kaba pynïasoh ïa ka ilaka Laitlyngkot bad ka shnong Maweihnai. Ha kaba la lap ba harud jong kane ka wah kaba hap hapoh u pud u sam ka shnong Laitlyngkot, ka la don ka jaka bret ñiut kaba la mong lypa, kata ruh harud ka wah Umiew. Bad kumjuh ruh ha ka bynta jong kane ka jingkieng kaba hap ha u pud u sam ka shnong Maweihnai. Hadien ba la wan phai na kane ka jaka, kane ka kynhun ka la jurip ruh ïa ka wah Umtyngar, ha kaba la lap ba ki dukan bam bad ki jaka sait kali kiba don ha kane ka thaiñ ki la pynnoh beit ïa ki jakhlia bad um jaboh sha ka wah Umiew kaba tuid sha ka dam Mawphlang. Kumjuh ruh ka jingkieng Umiew ha Umtyngar la ïohi ba ki don ki trai dukan kiba la buh ïa ki jaka leit bar paidbah bad ki jakhlia ki tuid beit sha kane ka wah. Na ka liang u Bah Ronnie Wahlang ha kane ka sngi u la phah khang khyrdep noh ïa kane ka jaka leit bar. Hadien kane, kane ka kynhun ka leit jurip ruh ïa ka wah ha Mylliem, ha kaba la lap ïa ka jingpyntuid pathar ïa ki jakhlia na ki dukan kiba don harud jong kane ka wah. Hadien kane, khatduh eh, ki dkhot jong ka HYC ki la ïalam ruh ïa u ADM ban jurip ïa ka jaka bret ñiut kaba don ha ka surok Banyun bad kumjuh ha Mawnianglah. Ngi ïoh ka jingujor na ka liang jong ka HYC Upper Shillong Circle ha kaba ïadei bad ka jingbret pathar ïa ki jakhlia, jingpyntuid ïa ki painkhana bad kumjuh ïa ki jaboh ki jaban baroh ha ki wah. Bad kumba phi i hangne ruh kaba long harud shnong, hynrei ka don ka skul kaba hajan, ym palat ïa ka 50 meter. Hadien ba ngi la wan ban jurip na ka liang jong ngi ka bor district, ngi ïohi da la ki jong ki khmat ba ka long kaba ïehsaid met, bad ym tang kata kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah jong kiba bun balang. Te na ka liang jong ka bor district ngin issue ïa ka show cause notice ïa ki bor shnong. Bad kumba phi la ïohi da la ki jong ki khmat, ngi la wan peit naduh katei ka jaka kaba don ki khot ka Dong Ïew Shillong kaba hap hapoh ka ilaka Laitlyngkot. Hadien ka Mylliem, Maweihnai, hapoh ka jingkieng Umtyngar, ha kaba ngi i ba ki don ki jaka sait kali ruh bad ki restaurant ha kaba ki pyllait lut ïa ka jaboh baroh sha ka wah. Te ngi sngewthuh ba tang da ka bor district ngin ym lah ban leh ei ei, hynrei ngin lah lada ngi ïoh ngi trei lang na ka liang jong ka bor shnong. Te nga kwah ban shim ruh ïa kane ka lad ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka seng HYC kaba la lah ban pyni ïa ngi ïa kaei kaba ngi ïohi da la ki jong ki khmat mynta. Ba nalor ba ka long kaba ïehsaid met, ka long kaba sngewsih ruh kaba ki briew jong ngi kim pyrkhat. Ba ngi ïohi kiba bun hi ki long kiba pyrkhat tang shimet, ki pyllait lut ïa ka jaboh baroh sha ka wah, sha ki jaka shnong, ha kaba ka ktah ïa baroh, ryngkat lang ïa kito ruh kiba shong ha kito ki jaka.